Ha ka jing peteng ya ka jing yakun persya yo drugs ka anti narcotics task force jongki bor pulit ka east castle district ha ka janmiet ka khatru trigluber arjar pulai kala yo ban kam ya nriungut kibriu na Lower Lauchumiere kibron kti ha ki kam ya de thiet yo new jingdi pen buat na kini kibriu lo yo kurup hadu nyo point gram drugs heroin balaburi ba ha ki sinduk sabon khat khandai tili ki bil plastic baret ki ba kanthop yo drugs ubudan kumbai we point nyo gram artili ki ban ka scooty nriutili ki mobile phone lam ka pisa ka bolong silak 8,000 sanspa tingka kibor pulet kidang budien ya ki weipat kibron kti hakum kini ki kam na ka jingyo kem ya kini ki nriungun ha we khara bo Still hal sana ada di botol three drop ha we khara bo still kata-kata